Kajing ai kublai da katenge do Jesus Christ ya pi baro ke yo sngawi ne kajing kren ka kubor ka ba ngadon ban pusan rengkat lembat pi ne ke por kalong kajing le bha ka pen sngo bha yo blai ha Lord jong kani ka phang la ya tu na gospel yo Matthias kal nong ban riu ka khat ka ban kong hadu ka saw kajing le bha kamla ban pen im yo briu ke jing le jongi kam shom le pen im yangi na ka pop henry habangi le ba ka pen snow ba yaw blai te ha Lord jongani u jisu ukren ya ki katu kani ki briu ki ba le ba da ka bo wong ba don ki briu ki ba le ba tang ba kini oburam ndrei kim le bha satia kumba kidei ban le pen ban ka ji pusan ne ka por ka long ban sngu thu ke te ka ji le bha ka bo blei kwa ingi ban le bible kong tu sumar banom le ya ka bha jong pi khmat ki briu khanang bakin khmi ye pi lemda kumta phimdan nong hok pa jo pi ba baneng ni ju sngu tanat ban pen pau ya ke jing le bha wat kinong mi khmat jungi haba ki wan rai ki skim ba per ki ong le manga kani ngal kran manga ngale manga haba ki briu ki ai jing ai snai ki pen pau ting teng ki pen la pen kho ting teng ki nyau po pen ban ye ki wai pat bat shibun ki wai ki bahag ni ke juk mentale lei kat ka bale ka pau be leng bagi social media bagi briu kin tip kin ngai kin bot yaki kin kashan yaki lane kin ai borom yaki badan rugi briu ki besngau thu ba kala banong da ka ba shule ba kin yo e ka baneng kata kanom la ban le ban poi ke jing le ba kam ai jing pen im yo briu uji suang ngala tengan pilai bam ngadon bendi piwan ban pet ngapang pilawan ban penkia Henry kata kedai kajing pen sngo tenat yaw blai habangi lebha pen bana kene gepor kajing kren jonga kalong bakum kita ki briu ki badan kajing sngo thu ban lebha kadon kajing kentu hang ni ngeyo i bun sin lang bagi social media ye ki seng balang ye ki riu shimet ye ki organization ki baju wan shikmat ban lebha ban le isnai ban ai jing ai kum ka jiarap kabab ki dayo isi sham bakita ki bapdiang hadukat nu ki don kam hadukat nu ki nyukor hadukat nu kira jaumat kiyam da ka jing kemen da ka jing sngongu ba don ba pait lem yaki don ba sumar lem yaki kadai kani ka ba u jisuru upen ken mau yangi bangim dai ban sange no ban le ba para briu hagawili ka bentau jisuang haba pile ba le bha kerpang ikitu ki bamla shu ban le bha ye pi haga jinglong ju ki briu ki dan ar krup ka wei ka krup ka snuten nat ban le bha tangi ta ki baju le bha ye ki la de kin khot chi ki kwai shong kurim kiru kin khot lem shiki ki khot bad de ski kha kiru ki khot lang kabalong kum kata ke jing le bha mar ke liang kitu ki bai jing ai sngoba kiru ki ai lem kata ke dei ke jing le bha mar ke liang hagata pen ban uji suang kam dan nong ye namar phi le bha tang ye bai ying le jong tang ye ta ki bala ban ai ke liang ye pi le bha ai tai le bha ye pi kam dan nong ye henry kan nong ka ba krawe ka ba phila ban le bha ka long le bha ya ki tu ki bom don lat ban le bha ke liang ye pi
kabamut baka jingle jopi klem kmi nong kaliang syu pi ai pi kmi syu ban yo pat pi lebha pi khot yaki shi ke jing khawai pi kmi lenti bakin khot pat ye pi namar kim don daga bor ban khot baka ta ke jing lebha ka ba pen sngo tenat ya ublai ka bible ke yetu ko ong kumni namar kata ba mele ike jinga isnei wat put ike ronsing hashwa jome kuba le kinong arsap haki sanakok pada ke lentishnong bakin yo burom ne kibriu pi kini ki nong le arsap kini ki kibriu wat ko por bau jisu dan kisngu tenat ban pen pau ba kila lebha kalong itik kum kini kinong mi khamat jungi menta tik kum kitu kibriu kibakwa ban yo nam yo buram ba kila lebha kalong ko besngu tenat ban yatu kadon gi jingji ang tang ila pensnai ang tang ila ai yarap hang ta kata kadai kum ko wei ke jing sngu ngo le ngi yatu bat ka ba klem kmi nong kaliang henry don pat haba ki lebha ki kmi ban yo buram na ki wei pat bat ki le chigilenti shnong bat ki yatu bakin yo buram na ki briu chi shango ngapi ki le yo ila kanong ông Jesus Christ kita ke yo lagi jong kanong henry me ba me dale ke jingai snai wat ai ba ka kti ka diang jomi kan tip ayu ba ka le ka kti ka mon jomi ka ba mod wat nom sha bon tip de ki wei pat ye ke ba me le ba kata de ke jing le ba ba jar jar ke jing le ba kabami na kata ka donu jopi ban ya rap ya no ban le bhai no but habapi ai ta ke jing ai isnai jome kan yo long ha kabari baru pa jome bio I kabari un ai nong ha me ka bapau kalong ka basngu tenat ban sngu tu ang ne balada pile bha kabari le se tu nong le bha u tu nong yo tiep day na pi tip ba pi day ma pi ba ai pila ban ai kabari pila ban ai klem kerteng pila ban ai klem de tip manu henry u jisuang la da pi ai kabari u blay pat u tip ya kata ka ba pi ai kabari kum ta u yo ai nong pat ya pi ka ba pau ngadon chi sha ka jing snow lung men sim ka jing snow men sim habang yo ya ka donut jong ki babun ki briu ki bada don sha ka men sim ban lebha ya ki baduk khamtam ya ki bajenjar ki bom don shu ka lat ka lenti ki bom don bam don di bom don jan ban pong don nep ban kop don ying ban shong ban sa but don ka pai de wai ban tit de wai lene don mano ban yarap le miaki henry don ki briu ki bokum kita ki bajuan ban lebha nga pensioner ye pi bat nga salute ye ki bokum kini ki briu da ka ba u ka bible ke tu gong haba pi lebha yo baduk pi ai ka liang shau try utuba pi lebha umla shu ban siu ya pi henry kan mau ka tu kalong kumba pi ai ka liang shau blay u blay un sa siu pan shis pasha na mar ka ta ka daw wat nom sange ban lebha wan dop sange ban IEA haba ka don na ka kti jome wat nom sange ya ka ban pen pau ya ka kaba pi day ban le kum kata ke jing le bha la don ha ka bible wei briu ba karte un Cornelius briu de nong Italian briu blay ke ying jongu duai o blay klem de put but ba ju ai ke jing ai isnei ke badok bau angel try wan pau u da ko ong blay yo bat kala long ka jingkan mau kmat ublay ke ka ba mela le mela duai mela ai ki jinga isnai
Kalau long ke jingkan mau ho blai. Kata ka dei ka khupor ka bat ngau tenat. Blai kan mau ye pi ban wan jingo. Henry ka tin no angel ka wan pat so Cornelius olong. Bagi ni ki jing ai jo me ke long ki jingkan mau khmat blai. Da bo blai un ker khupat ye me pen ban la da me kwa ban yo jing pen em. Khot yo Petrus na Joppa un wan ban ye tu pang Jesu. Bat kom tau la le khot bau Petrus la yala ba ying jongu bau le yo jing kala ka ba mot. Bat ka ni ke jing hikai hagani ka long u Cornelius wat dei u bangai umpat priang yo Jesu dei dan ka men sim jo ke jing le ba. Te u blei paru ong em kam biang tang hang ta mela biang me yo beneng bet. Rei kam long kum ta. Lada me kwa ban yo I ka beneng me kwa ban yo I ka jingim bom jukut. Pediang yo Jesus Christ. Tu Cornelius su pediang ke ying jo ka pediang. La ngai yo Jesus bau le yai peteng ban le ba. Bar kata ka wan ra ia ka jingker khu ka ba kra. Sa you sin pat le ba. Ya kita ki bom la syu ban siu ka liang ya pi. Haba pi ai jing ai snei ki baduk. Pi ai ka liang syu trai. Togi yai peteng ban le ba. Ya kita ki badan kam shisha. Bat bakan long ka jingkar khu na mari ki briu la tau ka durjo blai haba pi le ba ki briu ha ka kerteng utrai blai un kar khu ye pi bat haba pi pedeng pat yo Jesu kum nong pen em pin yo ka jing em ka babam jukot baro ar pi dan kam ban le ka ban kong pedeng yo Jesu kum nong pen em ka ba ar sedang pat ban le ba ye ki wei kata pinyo by nong bar arsha. Ito blain kerku. Try being a duwain am tagi tu ki briu. Ki ba judan ka ben sim ban leb ha. Si ki ba duk, si ki ba janjar, ki ba kuslai, ba sngusi. Ki ba mdan lat syu. Nang yai kerku ye ki. Henry kamkut nang hangta. Ay rukin priang yo Jesu kum nong penem. Kanang ba baro ka ba kile. Kanong ke jing kerku ke jing penem. Ba ke jing kerku ru ye ka ba kile ba ki waipat. Blai to kerku ye gitu ki bom jule ai ken le no ki ba kham nap ki ba perkhat tang ye ledi ki bom don you so snai ai ken pli ki do nut ba ken le ha ye ki wei pat bat khnang ba men kerku pat ru ye ki agar tengu Jesu ngadwai amen.